Jesus Christ wong suk ki ba isynei da ba isynei ki kaumon suk kita ki ba jet ban ma naba ublei mahap ki kuba ublei mahap ki ublei kwa bangiro in mahap kliang ki bai dona peding jumpi pi don ha ga jaka ka bala pen kthang yi pi la le bomde yi pi la le ben yi pi la pencha purom yi ka kerteng ga jumpi la prince new shapang jumpi la le ek jingle ke ba pencha purom yi pi ba ka yeng ga jumpi la ne ki khon jumpi la ki khot ba yi ga jumpi pi mong ga min se pi pai ka donot pi kthang pi smosi haba pi mat ek bukum gita kata ka jing smosi ka ba kabala jur hapo jongpi na kita ki breu ken ki bala kren ben phi ki bala pen mong pen kthang ki bala pen cha burom phi ki ba shun phi henrei ublei khot yangai phi yangin jet ban ma ki compare kum no kilong compare katno kila le ben phi kila pen cha burom phi kila pen kthang phi jet ban ma ki kata ki jing khot jang ktin ka jong blai namar pitip ne mangiro gidon la ki jong hi ki jing bakla ka jing im jongiro gidon ki breu ki bangiro ki kumpen mong hi ki baki weiro ki skosi leng ki jingle ki jongi khamtam le ki jingle ki bangile ha khamat jong blai bun sin ile ki jingle ki ba pin skosi ublai ki pop ki bangile leng ki jingmon ki bangi prakhat ki kien bangi kren leng ka donut ki bangi pon ki kam ki bangile ki lenti ki bangi ya ki bala long shisha ga daw ka ba pin skosi ublai henry ha bangi wan ha khamat jong ublai ban pan ma ublei umahap yangi compare kumnong ilong umahap lot iki pop ka jongi ujet ban yap halor ka ding pnaro ujet ban sha shitom lor ka ding pna kadaw baro dei bo ujet ban map yangi compare kumnong ilong usha ba on pen mi lot ka snam ju un ka met ka ju baro kadaw kolong ba un map yangi ba ka snam ka ju un yo ban sat iki pop jongi lucky pop ki saw hai on pen khod ni on pen li ingi kat ka yor on ka ktin ka so play upen I ka jingma ka jung ka jing em jong uma ingi baru blay kwa ba mangiru ngin long kumju hi hagaba ngiru blay kwa bangin map kita ki bale sni ingi bangin map ki bahayeng ki bale ben ingi ban map I kurim I bala let's say I pen mong yi pi ban map ki khon ki bale let's say ki la le ben yi pi ban map yaki kami ki khpa le se pi ki khon pi mat ek jing le ben le se yaki kami ki khpa ban map yaki ban ya map I we ublei kwa ingi bangin long kumta kumbo ublei map yangi ngiru ngin ya map I we what yaki ba shun yangi ro ublei kwa bangin map wa ki shun ki jong iro kata de jing khot yaka ktin ka jong ublei yanga yepi